Ngipedang subaya pi baro na benta ki khubor hakaktin khasi. Katkum ka khubor ba benta ka singi ka South Rig John arhajar arpawai, wai usamla obrang don hakakarta ka ba arfa arsnem oblatip karteng kum usalman. Ulapun yaki pulit jong kanong ba Delhi bat ulaong ru yaki ba ukwa ban pyniap no ya Prime Minister Narendra Modi. Hadin katay ka jingkren bat byrngem jong utay usamla yo Prime Minister Narendra Modi kipulit jong kanong ba Delhi kilalej ban kem yau barra no sya police station. Kitay kipulit jong kanong ba Delhi kilaya tu shuru ba utay usamla uday uju ubala sya kem teng ha ubnay Januaris nem baladep halor ka jingya ki persya yaka Citizenship Amendment Act bat yaka National Register of Citizens. Henry uti usamla ulala jamin no hadin katukat ni laong kipulit. Kawai pat ka khubor baminta kasngi wat labun ba kibriu. Kila du no yala ka jingim ha ka jingya khun persya yakani ka khlam coronavirus hapo kari India. Henry ka pat ka basngaw lengo kalong bau. Home Minister Amit Shah minta kasngi palay ulakam wat ulaong ru ba day lang ba ka jingyalam jong Prime Minister Narendra Modi kari India menta kala job ya ka jingki jong ka khlam coronavirus first wave but second wave tang haki khandiat singi utay Home Minister ulaong shushuru ba watla kadon ka jing persya jong ka ying kashari ya ka policy halor ka jing aidawai banyada ya ka khlam coronavirus Henry kari India kadon haka world record haka jingbun bat jingkloy ban ai lani penbyang yaki dawai coronavirus na benta ki pajba bat menta kibriu kila palat yaka arfway krur kibla deb ban ai inject hapo kari India ban yakun persya yaka khlam coronavirus utay Home Minister ulaong shushuru ba rengkat UPM Narendra Modi nginyale kham kloy ban pendap pat penbyang lut yaki dawai inject na benta baro ki paj nongshong shnong jong kari India. Bat ulaong shushuru ba kladon ka jingya pen ibor hapdeng ka sorkar umodi bat ki sorkar jong ka jala halor ka jing bom biang jong ki oxygen namar ka jing diman kalabun palat Henry lengba ka jingyalam jong Prime Minister Narendra Modi ki sorkar jong ki jala ki haban ko ngo bat priang ya kaplan ban penbun ya ki oxygen lengba ka jing pendon kam da ka Prime Minister Karfon utay Home Minister Amit Shah ulaong shushuru ba lengba ka jing yalam jong Prime Minister Narendra Modi menta kila job ya ka jing ya khun persya ya ka first wave second wave bat menta kin sedang ban penkre saya ka third wave coronavirus